Hadin ka jingyo jing ujor nagi candidate ki beladu no banto ke exam DSC ha ka post pion mena ka singi jan kata ka nyau terik uleber arjar arpun riu ha ki artli ki center kata ha ka KGP High Secondary School Jayau lembat ha ka Jail Road Boys High Secondary School ka Voice of the People Party Youth Wing ha ka no pai singi jong ka khandai terik uleber arjar arpun riu kala lep bani kendo ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka Kongroseta Mary Korba Habakrench kila patai kubor President jong ka VPP Youth Wing upa marbut khar uloong baka jingwan ye kendu ye DC kalong mentip ye kadaw ye jingja namar baka ni kam deshu kasin ka beningkong bagi kena kindu tho exam bat kala day kasin ka baar Nalor ka tau loong ru panakaliang ka VPP kala ajing mut rush ka DC padai ban penbun ki center kenang bakanum jia ka bakum keni khamtam ha ka East Khasi Hills namar ka dik district ka bahe bha bat kala ong ru ka bishitom ye ki khana kum shasora na mausin ram bat pen rusla ban wan tho exam shadu shalong Buat tak masai kita tak berhenti berkacungan kedua cepi EDC mentara sini. Dehot nak kalian kejungi ka VP Youth Wing lawan kenduk ya isi mentak sengi. Kajing kenduk ya kalong ba halor ketu kajing kenduk jongki pun ki kandidat ki balik tho ketu ka exam bala khot ka DSC hakan ka sisa jan ka bala dep de pun bah ki kandidat ila komplain habidai berkatu bat ngan itu ipi bah ketu kusingiru i presiden ramba jungiru i baden dayo ya komplain bubun ba ki kandidat ki bla tu bantho ya ketu ka exam bala khot ka DSC bat mar kumtai la pentip yangi ka VP Youth Wing bat ha ketu kusingi hi na kalian jungiru ngilai let hi ha kitu ki center sebaki tu ki kena ki ladu bantho itu ki exam de nakaliang ka VP Youth Wing kejungi ngidap daka jing songkya hadu ka tata namar balai ba kani kamdei ka sien ka beningkong ka baja kumni kani kalalong arsin kalalong kumni ba ki khna ki kandidat kindu ban tho yaki exam ki jongki apa khot pelong dakani ka DSC de nakaliang kejungi kani ka no phaisngi ka mamtang lawan kindu ye DC pan ni kejing pensyai mo ba boleh kali ja kum tu nomor kam desu kesin ka beningkong kala long arsian bat pi hi ki khna ki la long frustrated ba ha tu kesingi ha ba ki du ban tho exam bat nakaliang kejungi ngilapan ya explanation kejing pensyan nakaliang ke DC boleh kali ja kum tu bat ngila keliru kan nungut ki kandidat ki don ki ba apply ya kan ka post pion bat EDC la bila ya thu ingi ba kandidat baro idon hadu komba khasan hajar ai bat ngila clean EDC ru ba kan utli ki centers pibu hangni hapo Shillong hatu kani ka examination jong kani ka post pion fi khot jong baro kawi state ne em ila ya thu ingi ba kadai tang jong ka East Khasi Hills tena kalian kejungi ngila ya keren ba bat EDC balik kali ja kumni bat nakalian kejungi ru ngila aikin ya ka jemut mo nakaliang ka VP Youth Wing banang ni khmat ba nakaliang ka demonstration mo nakaliang ka DSC ba kidi ban penbun ya kini ki centers nomor ba East Khasi Hills lada pishim ya ka East Khasi Hills kalong ka ba kabahe ba ka district tinadu ka Masram urang hap East Khasi Hills nadu ka pun usla nadu ka seorah mo kita ki konsumsi ki shnong kilong ki bajengai ba mo ki kena ki kandidat kin wan tho exam kin be shilo kolong kala jengai ba di nakaliang ka DSC pat kabu ya ki center tang hang po shilo tingi habangi keli ya kini ki center kon tuli fiburu tingi msim layo ya ka juba nakaliang DC yong ba in sapentip yangi lingba ka jingtho tingi la kintu bat ngila kerpat EDC banani ya EDC banani khmat ide ban penbun ya kini ki centers kini ki centers ban tho exam kini ki kandidat ki jongi
Dena kalian DC habang nilai syong perkat nilai keren seni bah baknang ba kini ki jingja kini ki jing kimnum wan shu nang ni syakmat mo kinum bu shu ki jing ya ki candidate ki jungi bapli ki candidate ki jungi kala pen create storm haba ki let pat syaki exam hall ki jungki lani ki centers ki jungki kumunit kumun sajan play mo ba haki social media ba ki kina kila keren ba ki slam tang kendian kim yo shu bandrung mali tho yaki exam ki jungki bapli ki hammi da ka jing yam ram nang to te ka khta ki nyaki te na kala ngajungi ngi smo phya ba hadu ka tata bat ngila yo bun ba ki phone call laki candidate ba kala ja kum tu te na kala ngajungi ngi smo phya bat wut ngilawan be ban ya keren ban yumir jumbut bat ka administration ding ba EDC bat ka sultanat ba hakani ka sngi ka pemerintah ba EDC ru ila long billing mo ngani tu ifi ila long billing ba in pun bun no kini ki center nang ni syakmat haba don kinu ki exam ki ba khot na kalyang ka DSC mo tengaru sobanai kublai ya DC bai la priang ya kajing kerpat kejungi ya kajing suggestion na kalyang ka VP youth wing kejungi ngila ai kublai kerpang yi ba nani syakmat lada don ki exam pat kin kampun bon shu ya kini ki centers namta ki candidate kejungi pat hakoi ka liang ru isngo ban kintu ya ki candidate jungi ya ki khna samla kejungi mo ki ba wat kam wat jam mo ki ban wan tho ki exam ki pa pher nang ni syakmat lada ka sarkar ka khot de sngo bha bat ya ka por mo kim tu da ka jing sngo ret na ka lang pi jungi sngo bha bat ya ka por namar kat kum ka jingwat jing tip ka jungi bana ka lang DSC kila bu ya ka por thrash teng ba ki dei ban poi hapo ki examination center ki jongki but don ki center ki batang ai la hadu khandai beji mo te ho ngi sngo thu namar ki don pat ki candidate ki ba wan pat na ki jaka ki ba jingai teng sor sulong play ihi mbe tang sor sulong wat ki ki jakaru mo ki ka blok pelong ka bejur pha ngi song tho i tak jing te kumno bangin la tak jing ngila suwan ikindu BDC bat EDC ngila ong kumtu mene ban in sapun bon ki center bat aka ju ka por ngi sukwa ban kumtu kan ki candidate jing ba sko pha angi kerpa tak jing songret na kalyang jing iru ba makiru ki de ban bat ya ka por mo ki de ban mi tang step mo ki ban poi shwa ya ka por shwa bakin tho ya ka exam bala bu daka DSC tang Syahatu pin iba bas le sia dong kam ban dan yakini kisanta tang su dang dang ba ni syukuri tu ki jakat kan kendang le sia kan usut ki kisam lagi hamsa su jangai am kadi kata ken ngalai thu ipi bangila I suggestion ya EDC ba ladei ban penbun no gini kisanta tho exam haman le sia haman laki district lani haman laki konsumsi mo pe kum ha iskasil semta iskasil district along ka bahe ba ka district di kumulai thu ipi mene ka sora ka mosram kinwan nang tai ajngai ba ki pin usla ajngai ba na opor sulong ru mo kinwan ki candidate jungi ka jung blok ru ka padang jur ba ketika lenti nang tai ru ka surok ka padang sna ka mampat dep ka blok ru kadang sakut blok ba ni thu ipi be nila ajumut EDC mene ti nak kalian DC ila ya perkhat lang bat ila along willing ba nang ni syakmat in sapun bon ni kini center for exam de tengi ru suman ai kublai ya EDC ba ila along ploy ba nang ni syakmat in pun bon ni kini i center for exam Betul nak buat ketika meneh kejing yakran kata sini dikena di badu exam kata si habi dei berkata tengi khamyo ban yakran ni klam yo ban yakran te ya kata te na kalian kejongaru ni kalian jungi ni syuwan ban ya keren bet ba kidei ban punpun ya ki centers kata kadi ka we ka ba ngila suggestion ya ka government suggestion ya EDC ya ka suggestion ke jungi ling ba ka DSC ba kidei ban punpun bet ya ka ya kini ki centers for exam mo te kamot je kita ki ba klam yo su ban tho akan ka ba ada mutila du benya kan yo tiket japan tiket na kumno na DC pa namar ni babon ba to sini mo kinya keme yo to si exam ba lagi koi untuk praso po e kibon on koi dengan nget try ba nakaliang ka DC ru in saperhat bidai berkata mo ngin saya budien bidai berkata mo dikata ka di suara thank you